don ka ktien ka basyaw tanan bahaga ba ongkum ne bahaga perthai don ru ka ba hamstep ban ya ka jinduai haka bangim pat ang ya ka shintur jungi banduai tang bang jinduai jungi kala poi lupa shaublei kublai pi ki perlop ki junga manga ngadai reming son bamon bar sajisin ngapneng sobhai pi hapo jongani ka channel jungi lengba jongani ka jingi thokana ka balangkot bar ka basyaw tanat mentagasngi loong basisin hakubi ka por don wei usim uba imski daga jinduai uba stang ya ka ski jongu daga jinduai bat uba penkut ya ka ski jongu daga jinduai bat man ka ski ulai shaying mane ban ai ya ka jing ai ka bakerpang jongu shaublei bat arta dru ban pelong ya ka jinduai bat man la ka ski hashwa ba ulai phai shaka yeng jongu uju shong ha phalau jong ka ta ka yeng mane nakabanta manyo ya ka jing shngan ha ka mansem jongu bat haman lagi por haba usyong kumta hapalau jong kata kayeng mane kiwan kita ki nongkrong hau wei uju syong syaga diang jongu bat wei pat uju syong syaga mon jongu uta nongkrong ubadon syaga liang ka mon jongu uduai hau blei blei trai kenrat katne mila kurku ya usim jongi tu ai hangaru ya kita ka jingkurku kendiat kiba mila ai hau usim Henry uta nongkrong ubadon syaga liang ka diang jong usim juduai na ublei Henry uju pan na usim bat uong ya usim kumni usim kenrat kat kane ke jingkurku ka bamela yo na utrai kenrat na jerong to ai hangaru ya kita ke jingkurku kendiat ya ke bamela yo padiang na utrai kenrat na jerong uta nongkrong ubadan syakaliang ke diang jong usim ujupan na usim kat ba uta nongkrong ubadan syakaliang ke monjong usim ujupan na ublei bat kane ka jujia man la kaski Henry usim usyu ignore ya kini Henry hagawi kasi usim ula perkat bangan de banle na benta jong kani kan nongkrong bar kumta hagawi kasi anda ula poi hagata ka khat jungu ula khot ya uwei na kita ka menteri jungu bat upan jengmut na uta menteri bangan de banle ayu haga jingi de bar kini kan nongkrong bat uta menteri jong usim ula pan phai kumne ya uta nongkrong ubadon syakaliang ka mon jong phi ubaju duai ubaju pan na uble un sayo hi ya ka jengur khu na uble tangba sem konrat pide banirap ya utu bru bepan napi parus em wong to ka biang kata parus em ula hukum ya kita ke menteri jungu bakin lekum ni shim ya away ukhiu ba heba pendap daga dut hapo jung utau khiu bat le ai hau tau nongkrong ubaju pan na ngaman lagaski bat harengkat bar kata ka dut sabo ya ki katto kat ni kiksiar hatrai jung utau khiu kenang ba uni nongkrong anda ula dabandi ya kata ka dut unio saya kata ka kiksiar at least unyo ya ke jingim ka batamai langba jong kita ki siar ke bangan sa ayo kumta kita ki menteri ki le kat kum ka jing hukum jong usim bar kila shim ya ka dut hau we u khiu ba heba bar ki thep ya ka siar hapo jong utau khiu bar kila ai hau ni unong krong ubaju pan na usim man na kasngi bar ki ong shim ka ne ka de jing ai skubha ka ba usim u ai nak banta jong phi uta unong krong ubaju shong sya ka liang ka diang jong usim ubaju pan na usim parabor haba uyo ya kata kadut shikiu na kita ki menteri jong usim gadap da ka jingkemen bar ulas tang ban pendom ya uta nongkrong ubaju syong syagaliang ka mon jong usim ubaju pan na uble da ka baong kumne pej ngate nga jupan na usim bar usim u ay nga ya kane kadut shikiu hangne kadba mamepat ubaju pan na uble ju ay me ro bar kumta ulas tang bandi ya kata kadut na uta ukiu Henry katno ula bandi bat hadin ula di kumbalai pawa ya kata kadut na utau khiu bat upai pat sya utau nongkrong ubaju wan ban syong na sya ka mon jong usim bat ubaju korpat ya ka jengker pat na ublei bat utau nongkrong ubayo ya kata kadut perkat bakar kani kadut ka bangaladi ngan le ayu pat yo new khiu bat kumta uong ya utau we pat nongkrong shimno yame kani kadut kepadang sa namar ngatip lada me karpat katno ru na utau blei jeme unom sngap ya ka jendua jeme kumta uaya utau khiu hau tau nongkrong ubasyong syaka mondong usim batu umino na kata jaka klem ka jingtip madon ayu hatra jong utau khiu madon kata kadut bat haga step ka babur usim kumajulong hi ulit bantuai syaka ta yeng mane bat anda ula dep bantuai kumta uwan ban le syong biang haga ta jaka ka ba uju syong ban lagasngi bat ukmi lenti ban yo iya utau nongkrong ubajuan ban syong na syaka mondong Henry haga jeng pala jongu uyo ipen banda uta nongkrong uba syong syagaliang kadiang jongu uta uju nongkrong ya uba ula pha ban ai ya kadut ha ubai ukhiu kaba ula bu daga kesir hatrai jong kata khiu baru uta usim ula keli na uta nongkrong balai mem syam la yo katu kadut menin baru uta nongkrong upun pai hoi ngayo pis im kanrat katno ka jingbang shisha katu kadut
ngadi ya ka bat habangam la asyu ban penlut ya kata kadut nga ai ya kata kadut badangsa hauta unong krong uba syong hangni utu uju unong krong uba jukur pa no ble man kasi ban ai u ya ka jengkurku Henry uble umdu ngap ya ka jindua jungo padus em ulo ong ya uta unong krong em uble ula ngap ya ka jindua jungo metip nga ai ayu ya me menin harangkat bar kata kadut hapo jung utu ukhiu ngalabo ya ka kesiar meladi ya kadut tang shiteng bat mila ai ya kato kadut kabadangsa asya utu uwepat unong krong mentah mei ulaja ublei ula ngap ya kejindua jungu bat ula kurkuyu dak tak keksiar ki bangala ai ya utu unong krong kajing itu kana kalong kabalangkot Henry ke ai kajing seneng kabangi yo na kan kajing to kana kalong bah kajing im jongi kum kibriu ladangi duai ladangi kerpat ha ublei dak donut kamensem bat kajing mun berkat jongi paro ublei unsa jubab ya kata kajindua jonge hoj kajindua kalak ban slam ban duai Henry ladangi duai da kamensem jong kajing shisha ha ka be kasngi ublei unsa ngap ya kajindua jongpe namar ba ublei utip ya ka ba syong ya ka ba yeng jonga bat usngot ho ya ka jimut jonga na jangai utip ya ka lenti ya jonga utip habanga ya habanga yeng mat utip lut ya ki paro syapang jonga habang yempat ang ya ka syuntur jongi bantuai syauble kajing dua jongi kala poi lupa syauble saja sin kumbang juang piman lagi por im ya kata kajing im le ya kata kam ba phenlong kan nuksa ka babha nak banta jongi we ngin sai kan doi pi ha ke pat ki video tat hadu kata por bye bye stay safe